Ki khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ha ka sngi Balang, ka 9 tarik u Risaw 2024, u la bteng ban leit jngoh ïa ki jaka ba la shah ktah ha ka jingshlei um Ri Lum Garo ha kine ki khyndiat sngi. Nyngkong eh u Myntri Rangbah u leit jngoh ïa ka Chokpot Civil Subdivision ha South Garo Hills, bad ïa ka Reni Badimagre, ha kaba kawei ka jingkieng doi doi ha Wah Dareng, kaba pynïasoh ïa ka Reni Badimagre sha Bibragre, ka la khyllem na ka jingshlei jong ka um. Hynrei ki paidbah ha ka shnong Reni Badimagre kim shym la shah ktah satia na ka jingshlei um. Ka Mount Carmel School kaba don hajan ka ïew Chokpot ka la shah ktah ha ka jingshlei um, wat la ka ïing skul kam shym la shah pynjulor da ki kot ki sla, ki tiar ki tar hapoh kane ka skul ki la julor lut. Hadien kane, u Myntri Rangbah u la leit jngoh sha ki ïing ba la shah pynjulor ha ka shnong Bibragre, Chokpot. Ki don haduh 20 tylli ki longïing kiba la shah ktah na ka jingshlei um, bad khyndai tylli ki la shah pynjulor. Ïa ki marbam mardih la sam ruh ïa ki 20 tylli ki longïing kiba la shah ktah na ka jingshlei um. Ha ka shnong Rongragre, u Conrad u la ïakynduh markhmat bad ki longïing kiba la shah ktah na ka jingshlei um. Ki don haduh 38 tylli ki longïing kiba la shah ktah, bad 24 tylli ki ïing ki la ïoh jingtip ba ki la shah pynjulor. Hadien kane u Conrad u la hiar sa sha ka shnong Gongangre bad Dangilgre ban leit ïakynduh markhmat bad ki lanot. Ha kine ki ar tylli ki shnong ki don 27 tylli ki longïing kiba la shah ktah, katba 10 tylli ki ïing kiba la shah pynjulor. U Myntri Rangbah u la jngoh ruh ïa ki ïing ba la shah pynjulor ha ka shnong Daramgre. Ha kane ka shnong ki don hynñiew tylli ki longïing kiba la shah ktah bad lai tylli kiba la shah pynjulor. Nangne pat u Myntri Rangbah u la leit jngoh ïa ka madan Daramgre kaba la shah tap ha ka khyndew na ka daw ka jingshlei um. U Myntri Rangbah u la kular ban sa phah pynkhuid ïa ka khyndew da ka jingïarap jong ka tnat PWD. U Conrad u la leit jngoh ruh ïa ki lanot ha ka shnong Rongrik Kimgre, bad u la leit jngoh ruh ïa ka jingkieng doi doi kaba la shah rong ha ka Umsaw kaba pynïasoh ïa ka shnong Rongrik Kimgre sha ka shnong Dikrongre. Ïa kane ka jingkieng doi doi la shna da ka office Border Area Development Office la bun bun snem. Aru ira aluminium sa kona mo. Ini kemen ya di diki dak ho de chi ko benteng ai jokaro. Diki ma chi gema kan ya bijul sokti ko dal kus khado. Aro ngai no British ni blong jo. Hongdong a. Nake dala dong kucha. Ni jalo. Awang training ba pap kuna kani. Dalu ba bia kani. British set. Niyo. Nak ko bus kang sini. British set. Set set set. Kani bus yo.